ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Namar ka jing sertok jong kipai ba nong song snong jong ka snong maoyong rim ka snong maoyong japung ka snong thlong bat ka snong lo mau nei kham tam hakum gani ka por balawan yu kejat ka ayom telang UMDC jong ka maulai constituency uba tebor lang pathau haga arpho tari ko bna naiwing arjar arphuai harengkat lang bat ki rangba snong bat kintobru ki engineer jong ka tanat public health engineering kila hiar ban sorjamin nya ka wa Umshyllong ka badon haga snong nong pathau khanang ban penthikna la kani ka wa ka long ni em ka babit ban penpoy ko umbam umdi sha kini ki snong kani ka wa ka badan ha ka snong nong pathau kani ka tulong ka bawan na ka wa Umshyllong siliang bat ya ka bala bu thong ban penpoy ya ka umbam umdi shaki dong ba pher jong ka snong maoyong rim maoyong japung ka snong thlong bat ken thubru ha ka snong lom mau nei Habide bagani kecing wan jungi wan pet bagani telong sini senong pathau kalong halor kecing jenjar ka bangi hakini ki senong ki bangi don kecing tumu wan poi ni ko ka lomonei tholong blok 13 moyong ban moyong rim larapi kanmau hakan tu trik jung punai me mentau snam I minister badan brom jung ka PH ibaranik tan lendo ilawan alak kecong ka kejat ban wan pet ya gani ka telong gobran ne namta ban perkhat nak ta kini kisnong te ka pelong ngi mentas ngi sutanat ba ka PH hadin ke jingon yu kejat jung minister badan brom chene ka pelong ngi ke department menta kan stang gani survey mentas ngi ke survey kelas sedang makin yo ban pendap ka por babiang kanang makan ke project ka bangidan ke jingtu naga menta ban ayom bam di sekini kisnong kiba lai tengku sya ka jing ka pelong ngi bangin wan lang bat hangi mentas ngi wan lang ki rom asnong bro lai ti kisnong pas kirang badong na blok 13 banon pet ini cekas ni. Pi men hakani si baar hak je kendu bangi khot meeting kirang asnong bat kirang badong jadi kisnong jabadan jingtumun pun poi gini ka nge lakarpat iki officer jang ka PH ki bawan lang to singi marak nomnoro ya ka survey ya ka plan dak nomno by March lesim sistem de pendap kanang ba nginyo pat ban ekran ba government ban pudien bangen yo ya ka plan mentah kajing simkhia kajungi kini kalong bat halor kajing kerdu pelat kini kisnong kumakalong mentaleng isu senei kinong snong moyong japung moyong rimba ladi kitayo mentah kiklami syu nakadaw ba katuko kapa po singru klami bagadan kajing tut dia takadaw ka pelongi bangin habban karpat ya government bakan start ini project kanang baginong snong sekti kinyo pamumdi kapa kwaro ban persone kalong ba pi katu kajingwan jo kini project JNURM katu kini project ndu snam arjar sipau dan kedan pak kecil tut ka PH ba PWD tu por kempat yo ban stang hari itu kala bampor bat katu ke project ani TV kan poitang hadu opo thlong samoyong sai kan numkot tetakadaw kini project kedan kamban nam takinong moyong bat nagaliang juga ekonomi kemar rengkat ba cetrelang bat kinong snong ginong elam snong ngin ngile kapala ban karpat e government bakan state project kanang bakin ng sosong stikinum shamjing nakabide ko umbam ni sumo kemen mentakas ngi banidon siya kani ke Jaka kumni kumba playwan rengkat ban ngi ban wan no ya gitu ke Jaka ki bodon ko nang ta ban wan nyom ya kini klau na kapta ban survey ya ka pipeline jong ka PH department kadaw ko long ba mangi ki ini kisnong nodo lomonai blok khalai moyong rem moyong jupung kumba kalong hadu mentangi ya jenjar sebapalan kinung snong kilenyar tena tadaw ngi sokmen banong ba ngi dan kumne bat ngim ban si hiru ban ya pelat ye kipor ki bokodor ki jongi ban ya dan kat kumne khnang ba kan kekam kan ya state khnang ba ki pai ba nong snong jongi ken yo amat ya uso lan ya ka jingkemen ba kila ban yo
ya ka kumbang i angnut ban ya halaki yang kiem mana mar kumba kalong menta ngi kamtam mangi moyong rim moyong jupong ngi ya jinjar bah bide ko kamtam kani ko por menta ngi ya du kadon ka jing sniu jong ka pom te namar bah ka snong jongi don tang ka wei ka pom te ka tang shu collapse ne ka sniu ko ne msimyo ban pom te ki pa ba ki ya jinjar hadu ka ta te na ka daw na ka liang ga jongi kum ki nong yalam snong ngi ya ki ngi ya site ngi la ya kendu ya ki officer jong ka special investigation division ban kerpat ya ki bakin le akloy nai kublai ru yo MDC dan brom jongi na ka banta jong kane ka wei ka thong bat aru na ka banta kane ka jing sniu jong ka pom ha ka snong jongi ha ka ba kinong snong gila lej ban ut ban nam yu te ula yakut yangi ban ya kendu lang yo minister dang men singi nengkong bangi le siam rengkat yo minister ban penpau ya ka jing jinjar jongi kom kinong snong wei ar pada ban kerpat ru yi bala kong ro be nyarap yangi bengin yo no sak wei ka pom ka bat mai nolor ban sna pen bahal ne repair ya kane ka pom ka barem no te shisho men singi ba ar hadin bangi la yalong meeting bangi ne pen ya kane ka program men ta ka singi nala ya kendu ya UGE jong ka special investigation bodion page snong jungi ngala kli nei ti laong yanga ba sibet ingin sedang no ban sna ya ka estimate na ka ka pom ka bat mai ka jopi te ha bidi ber kini ka kam no so ban ai kublai kerpang ya I minister ban brom jungi I bala simkhia ban hukum ya ki officer ba kin le kham kloi ban khimelanti ba kani ka kam ka barim ru kan kham kloi ban khimelanti ru ba kani ka kam ka bat mai ka bangi dan menta ha kani ka jaka kani ka khlau ban yawan pai ba ni kerpat ya minister ban brom jungi ba en simkhia lam kumba mai la simkhia ba ila kularu na du akidi benai berdap bangina yawan ban sorbi ya kani ka tolong ila ong ba hakapor janga kwa ba kani ka skim kan urlong tengi khmelanti bada ka jinyarap ke jong I bada ka jingtre sitom jong ki ne ki officer jong ka PhD department kani ka kam kalong ka ba job bat ka ba siso adu mentai kami kira maka umbang umdi kamtam makaliang kabede begisnong jongi bro artli muyom jepung mot muyong rem isim jenjar peran nomor ba hadu menta kasus jong ka umbang umdi mi supej mentai mat I ko makan kanum long shu hi te ya menta spori barang yu henrei hakini ki stem gi blalej ni ba mi di nang to kasus kapadan kabon nemban ka wa amsing te bat hakini kani ka benai ka menta la jan si benai ya ka ka bangi la shem jenjar ki nang snong mopli ni khamyo ya ka umdi bat bobon hi nang ki long yen sem bon ki shuthiet te kani ka kta ki duk suk haka umdi kumbangi tip baka umdi hi kade ka tolong jong ka jikim ka jongi te ni ka por ka bangi don mentaru ni pelai por khnang nang menta banya dan kani ka site inspection ka ba ni wan chini spot nong pathau nang menta ba ni kwa ban penbiang pen bagan nakaliang jong ka PhD department hapo ka jingpet jong I minister badan brom be in simkhialang nang menta ba kani ka kam kanya state no kam kloi